To, unta ke singi ni kaleng jong ka seng HITO New Trap Integrated Territorial Organization seng kami. I wan bu ye kani ka memorandum halor ka subject kani ka bandawa mardor na ka sarkar pedeng ban pembet ye ka jingkin kle jong ki nong yalam seng seng partai bad ha kani ka jingti do yong be anya po Eastern Hills ka bajia hapo minsngat thangso Eastern Hills ka bajia menin bad hadin katuka ni iling ba kilat pathai ko bor bat kagat kum ki press release bat kum kini ki report bala ai naka liang ko police department nak sarkar bagila don ki bayap hadu khat prangut bat ki badang hadu menta ka jingwat je kita ki sakut sapo ka to ka krem doyong te nakaliang ko jongi ngi la i ba kane ka kamdai ka basung phala yangi kum ki nong song snong jong ka jela hi brok ko wei ba kadon kata ga jingti be anyu ta u doyong hapo ke jela ko jungi tagai ka bangi songkhya pat kawai kaliang hakane bangi bu kane ka dorkas hakmat jong u lat ke jela ban pha ye kata ka recommendation chaka ministry ban pha ye kata ka central investigation ban lap je kita ki connections jong ka mafia bat sakawai ru ni nakaliang ko jongi habaka beadai baka jing pemena jong ka sarkar kami baka sarkar jela halo kini ke ex gracia lane man pemena ye kata ka pisa syakito kilanot kawai nakaliang ko jongi ni kwa ban ni dap ka basungsi bat ni kwa ban kentu ye ka sarkar shwa ban pemena ginu kini ke ex gracia namar ba ngimtip kitu ki badon hang tu kidai ki jaj benrio ki ba kumno lada kidai ki nong song snong jong kari India ne kimdai namar pilai na bonsen hi hakum kini ki apat kidai be ki breu ki bamdai kita ki kidai ki suspected Bangladesh ani kita ki bamdai ki kita ki illegal immigrant ki bau suwan hang ne te number baling ngai haban kran kumta namar kadai hi ka pisa jong pai ba kadai ka pisa jongi ki nong song snong jang ka jela jong ka meklia te hot kum prabreu ngidon hi kita kamen sem banyarap ndrei ni dei pat ban bisa ka kum ka ritis sar jong ka ri India kat kum ka constitution ba yano badai hok ban ai bat yano badai bam yano bad ye kita ki bam dei ban ai te halor ka jing bamla ka sarkar ban ai kata ka kaipot ka bapura bas kat nongut ki basakot kat ngongut kita ki badai nang no namar bangim don ye kita ki mechanism ki babiang bani ye kata ko kumbangi ong yana kopor ba hangni ngim don ki ILP ngimtip kita ki work kita ki migrants ki bawan bala hangni banjin bangi don kata ka mechanism ka babiang ka bumut hadu mentangi la da la ban identify la dei ta udei u dei na ka jela jungi ne udei namar jela ne udei ne ri Bangladesh ne kala don be ka data te hangni ka feel namar ba kane ka sarkar kamla bante lakam pat ngi alej be direct ba ka dei ka jing aimon ka sarkar pat ka dei ka sarkar hi ba penslor namar upaj ba hi ong ba ka sarkar yong i tu le ka ngai ngin le ya kata ka sarkar kat bomon namar udai uta u sarkar jungi tingin yeti ngile ka bomon par kai ka bala je hang tu ngila itu hi ba klaim ko bor sarkar kata ka illegal mining kanum don balinga haban kran ya kata namar nga iman ko por wat phir ningling ba kilat patai ko bor phi isai ba kani ka jingdon kata ka illegal mining hang ni boro dajia kum kini ki apat syak keno mano kita ki syak keno be kita ki officer level ki ba hapo blok kentup nadu DC SP bagi kita ki blok besar ki badan sto wat kitu ki pulit kini kita hendrei kani hi kadai behind the scene ka ba kabala patha hi na jorong ba phindei bantiklar ba P1 nono hendrei ki kini ki ba ngi haban dawa no ulat ke jelaru badai ban pembek ya ka rukom sensar kadar hanne hapo ke jela jungi kadai ba kini ki officer ki badai ban pek ban khmi ru la chate chakom bat kimla ban trei hok tat kum bala ban set aki ni ru masu nudu waraja alplai la bawa ini nak sor sukar paling bari ban interview sampai di itu ban ale mesti kamai concern itu kan kan kita senjam punya ini isman kam auto khnang jai ba phila pan kan mau kam dei o ar pulai haga khan riu tarik banai ba khat ar hajar ar puwengi na kaliang ka seng hito lingba hat ko por idang don i Shri Honorable Satyapal Malik ibla bangpai hadwar blai nila bu ye ka bai kata ka petition lingba jeng i shu Prime Minister jeng kari India Narendra Modi habangila highlight hang ta ka petition ka jungi ngan supun kan mau ba hang ta ngila pen kan mau ba khat nyau tarik araja khat saw ka NGT kala ban ye kata ka illegal coal mining hang ni hapo ka jela ka jungi
te dap nang tangi pen kan mau ru bah ka pratrik November arhajar khat pra ka bayaling bad kani hi ka badon iwe civil society la syabam syo hato ka satai sapo Eastern Hills ka bajengai kumba chispa 40 kilometer na Shillong te haka lai khat lai trik Desember arhajar khat pra ke grup jongki kitu ki mai kita ki coal miner kisakut na mang to hangte hapo kesan area Lumthari village komba khasan ngo hang to lawan yarap yagi Indian Navy and the RF te haga January 2000 khat khandai ru kawan ka to ka don kini ki ba file hapo Supreme Court ba ka don kita ki kini ki MP ki embat kita ki breu jung kontrat ki minister hakata ki kar report bangila aisho Narendra Modi ha arajar khandai ka bapau kerteng jung Vincent Pala jung Lok Sabha par sangut kita ki minister jung ka let MDA government ha to kopor te hau January 2000 arpau pat lingba ka mekhla lokayukta dai kala direct ya ka CBI wan conduct ya inquiry ha ba ka ne ka involved ya ka illegal transport jung doyong but lada pikan mau hau khatwei tarik February 2000 arpau home minister jong ka mekhlia sha penhiar shuki yuta platif hi yu James hatu kopor but ter lada pikan mau match south tarik arpau ro wei men jong minister lada pikan mau nang ba yu revenue minister men jong sha kem hakane hi ka kol racket jong ka yu te yikini barok ter na duk khat prau March bat September arpu wei kadang mi kata ka jingdon kita ki illegal coal transport ki illegal coal mining bat hangni ka pauchai ba kadai bet na kaliang jongka sarkar te kani kabu jingma bat yagani ke city kat kum bapau menen ke jing pempena biang na menteri rang bado jongka sarkar India ban ai ya kata ka arlak la dong bakla te komut mahaba ula tip ya kani habangila dap submit ya kata ka report in details ba hapo ka jala ka jungi ka don kata ka illegal ka rampant illegal mining tenrei nakaliang ka sarkar kemero ka le manla ka sarkar jala lengin na ekran dan mar peleng ka shphang ka la ai ka report ba tangsian hadian ba kren MP ba ka don kata ka illegal coal mining henry ka state ka ai report ba kamsim don tenrei menta ka jia ba kemne te ki ong ba ka don ba permi pada kata ka kajing pembena ya kata ex gracia ro kadai tang se ban tap in miao ba pini ba kisolam tenrei ban pelaj ka turung ngin sabut dian bat ke badai hok ban yo nginum persya henrei ki bamdei pat ya kita ki ba shu wan buhai sene ki bamwan da kalenti ngi ha ban persya ya kata Pitang mo taw ko ang solution. ya ka jung pet hagar kom hi kum banga ong ya pita ban jin ba kaneka ngin don ya menta ngidang ab ya ka jingshania wadla khandai persen ngila du ka jingshania ha ka sarkar keme ba ka sarkar jela ngidang don ba 60% lingba jung governor ban dang penla ban penimisian biang ban ai biang ya kata ka inquiry ka bokhoj ka bosuba lingba ka central investigation tangata henry ban ong na lingba jung ka state hi te nginum la re ban yon marba noi pikat kum ke report kat kum ki details ki mela ai ngilap bet peleng ba ka sarkar hi kadon kti ban kadon bentah ka illegal coal mining but sakai lu ka baja menen kalong ka basunsi namar hangtu ngin lawat jing tip na kaleng sodok khamtami na de po na jentia ki ong bakatu ka jaka ka long kata ka jaka sarkarin no mansland bo wei ru kwa raha jing sha banle de ka systematic kemle la spun bethai tang ban yo nong tementa dadai ba katu ko pisa dadai ba kayat baik ke jingti doyong to kamut uyo simet temen menta pat ndala ja pakumne di hab insio mo phi manga da kata ka ex kerja ye kita ki baya tengi kondem ka sarkar bat ni nakalian jong kasang hi ni kwa bo siam ude ban her sukina khnang ba ngin nakawan kata ka Central Investigation Agency ru bakan ya bangi ai ni don ru kata ka jingkermen ba governor insasim de kasen jam ka ba ban le teng ban penyo ya kata ke justice ya kitu ki ndai tangai kini ndai wat nado kitu ke bajar ter nado arhajar khatsau haduk mentau arhajar harpun re